Ki pulit jong ka Ri Bhoi District ha ka sngi Palei ki la pyllait paidbah ïa kawei ka video ba la ringdur ïa ka jingïakren da ka mobile phone hapdeng u military commander jong ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, uba la tip kyrteng kum u Sanbor Pala, bad uwei na kiba la shah kem ha ka jingïoh kurup ïa u bom IED ha Ri Bhoi District dang shen. Katkum ka kyrwoh ba la phah da u Superintendent of Police jong ka Ri Bhoi, u Jagpal Singh Dhona, ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit halor ka case ba la register hapoh Nongpoh Police Station hapoh ka section 120B/12(1A) Indian Penal Code bad ka section 10/13/18 UAP Act bad ka section 5/6 Explosive Substance Act. Sa arngut ki briew ki la shah kem ha ki pulit jong ka Ri Bhoi bad ha ka jingtohkit ki pulit ki la lap ba ka seng HNLC ka don kti ban pynngop ïa ki samla kiba lui lui ban leh ïa ki kam pyntriem da kaba buh hakhmat ïa ka thong ban pyntlun shakhmat ïa ka jingdawa pisa. Ki pulit ki la pynlong ruh ïa ka jingtohkit kaba bniah ban lap ksai lada don em ki briew kiba la siew pisa sha kane ka seng kieng atiar. Bad na ka liang ki pulit ki la maham jur ruh ba lada don kino kino ki briew ki don ka jingïadei kin shah kem bad shah tohkit bad yn pynngat beit hapoh ka kyndon jong ka Unlawful Activities Prevention Act. Shuh shuh u SP u la ïathuh ruh ba ki pulit ki la register case ha kaba ïadei bad ka jingleh lane ka jingsih ïa ka lama jong ka seng HNLC ha surok bah National Highway ha Ri Bhoi District ha u Nailar jong ka snem 2023. Bad ïa kane ka case la register ha Nongpoh Police Station hapoh ka section 120B/120A jong ka Indian Penal Code bad ruh ka section 10/13 jong ka UAP Act. Ha kajuh ka por une u heh pulit ka Ri Bhoi u la ïathuh ruh ba ïa ki kam runar jong ka seng HNLC la tohkit bniah lyngba ka social media bad na ka VoIP. SP u la kyntu ïa kino kino ki briew lada ki ïoh phone na ka HNLC lane ki ïoh phone call na ka HNLC ki dei ban pyntip mardor sha ki pulit bad ban khang noh ïa ka dur bad ïa u number ba la ïakren. SP u la ong ruh ba lada lap ïa kino kino ki briew kiba don ka jingïadei bad ka seng HNLC yn kem bad yn pynngat ha ki kyndon aiñ kiba eh. Hello. Oi, oi, bah, hello. Da jia kumno phi shu nga la jia nga phone ne kumno ne phi. Nga shu kylli phi, phi ong beit hooid ne em nga la sngewthuh ma. Hooid bah. Te mynta phi don marwei? Hooid, nga don marwei. Oh, kata ka dang mynne te kumno ka flip to ïa u. Nga namar ba ngam nud ruh ban trei phi bah ruh daw. Nga mut ban bret noh kein jong u tiar. Balei ïa u kein? Ta kein ba ngam nud ban trei de ma nga mut ban bret noh kein. Em balei ïa u kumta? Long ba ngam nud shuh kein ban trei, nga la mut ban bret noh ka tiar. Balei baroh shi katto phi kren i jingbriew mynta pat ka kynsan kynsan ka ong long kumta. Ta kein namar ba nga ngam nud phi ba phi phah ta ka daw. Mut ban ïehnoh noh kein ta ka daw. Em phim nud te nga sngewthuh kein ba phim nud te mynnin phi la leh phi ong kumta te nga la sngewthuh ong. Nga ba don ki briew te kumno shuh. Ta kein long nga tieng ïoh ngat ïa ki Khasi jong lade phi ta ka daw. Te kata ka daw nga ong phi nga ong mynnin nga nang pynbor ma phi mynnin. Baroh shi katto baroh shi bnai nga ong ma phi. Hooid bah phi ong. Hooid phi ong. Nga ong phi leh tang la haba phim kymlong nga ju kren tam ma phi. Em bah em em. Namar te kata phin sngewthuh. Haba don Khasi namar ngi ïeng mynta Khasi la jia noh Khasi nga barabor nga hikai phi. Peit ngim shun re, ïa no ngim shun re, ïa u dkhar kane ruh ngim shun re. Tang re pat la u leh puak haput pat ngi hap leh em hapni. Mar hali jong re. Hooid ka dei kata. Te mynnin phi ong don khynnah Khasi dang to ba mlong te nga ong to biang hi. Ong sa phi ïa no re. Balei phim leh hap leh beit nga ong em phi ke kam pynbor phi. Dei ne em? Hooid hooid kam pynbor hooid. Te mynta phin hap sngewthuh kam jong ngi bun ki jingeh jingjar ngi hap shem naduh nyngkong ki sngi nga la ong ïa phi. Phin lah ban bah kine ki jingeh jingjar jong ka jaitbynriew. Phin lah ban long to shipai. Hooid hooid. Mynta peit kum jong uwei. Kum jong uwei. Heh tang ka ktien ka kam kam ju poi shi stop. Phi pan resign. To sngi pan resign ïa u nga la nyngkong nga la suspect. Ïohsngew. Hooid hooid ïohsngew. Kata ka daw nga phi peit. Nga wan sha jaka don briew. Bun briew bun khynnah ha. Hooid. Phi ïohsngew. Hooid ïohsngew bah hooid. Te mynta noh Kan jia na mynta phi i tang ba ki shah bat kine kitai shane shatai phin kren dien noh. Te kata ka jingkular bad kata ka jingteh rasong ngi ka mut kam poi re shano. Ha dei, ha dei. Tangba leh kumno ba namar nga la kren shai hi ba mynta ba ngam treh shuh re nga mut ban bret phi tiar daw. Ne la phi la ting ne. Hoi la ting ba hoi la ting. To mle re. La phi ting to mle re. Te la phi ting te le shu kumno. La don ba phone phi ne don ba kren phi ne. Em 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 don re ba. Namar ïa ki wan noh kitu ki seng ba phi i ba shah tan kumne mynta ïa phi phi ruh phi la ting. Em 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 phi ngam ting ra ting lu ïu. Ne la pas pas tu bakla tu ka ba deng na ïa phi. Em em phi. Tu. Mar la slem phi la mynta la shi ki hynñiew bnai phra bnai tang khlem ïa kren shuh bad tu sia. Mar um ju ïa kynduh um ju ïoh ong ta daw. Hai. Ka kaei pynlong ba phi pat mynta phin kylla ktien noh kan? Ka kan long ba nga tieng nga ïoh da kan nga ïoh ngat ïa ki jaitbynriew jong la jong phi da daw nga salia. Te kata ka daw nga phi jaitbynriew tu dkhar jaitbynriew jong ngi mo tu. Em ïoh lehse ïoh don ki Khasi kiba ïaid lynti eh ïoh ngat hangto. Te em kata ngi la sngewthuh mynta la phi ong mynta te buh shuwa phi u tiar mynta kam ban leh mynta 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 nga mut mynta mynne nga kham kren shuh phi ong mynta ka taïew next taïew ngan leh ba nga kham kren shuh leh ne bym leh nga kham ong phi nga ong ma. Hoi khlem ong ra. Te buh shuwa mynta mynta ma nga ruh ngam shah shuh mynta ba phi ngi leh namar mynta nang klik pyrthei mynta phi. Hoi ba. Mynta ka pyrthei ka dang khuid ha mynta ni ksew ki ïaid kurmar ha mynta. Hoi. Ïoh ki shah dait kumno kumno la ka jia ka lik noh namar ka pik pat ba. Mynta mynta ngim long ban leh. Hadien shi bnai ei ngin sa ïa peit pat. Hoi hoi. Te mynta phin ong noh ong ngan phin tang kumto phin slender. Ma ka mut kam poi re shisha kata dang ong phi peit ma shakri ba ri bynriew peit phi phin nong dat ki lot ki khun ngi ïoh ngi lei ki khun shano ki shen shano ngi ïoh ira. Benam. Ha de. Te kata ngi sha ngi ïeng ba don kumba phi ong ba don ka seng jong ngi ba mynta ka seng dang im. Te mynta nga ong mynta kam ban leh mynta nga ong phone ïa phi ban ong ïa kata nai pat leh ka kam. Ma mynta nang ïa kiwin kumne. Hoi. Ïa sngew. Hoi ba. Ma ban ïoh uwei ban ïoh uwei. Ka bam por. Phi. Hoi hoi. Te kata ruh sa ka mon jong phi ngam pynbor. Ha. La phi ïa sngew em ba nga ngan trei ka seng. Ngan shah kumne kumtai la pyrkhat lypa kita ki te. Te ta kan. Ong ka juli.